ke Khasi Student Union jong ke Southwest Khasi Hills District menta kasi kelalet banyak kendu yo Deputy Commissioner jong ke Southwest Khasi Hills District nakadaw jong ke Jinglam bat Shabat Brio na Bangladesh ki bawan rong bean Shaki Jaka jong ke India Shilinter ukapod India Bangladesh jong ke Southwest Khasi Hills District ya ke kenhun dalam kemat do uba forward man nongram President ke KSU Southwest Khasi Hills District haringkat ke Jingsen Ran Lang ki para dekat ke KSU. Habin ba menemen step na kaleng jong ki dekat ke jongi na po jong ki isu lang tanai redet layo wan bat ya kumba khat arngot ki karbalang desi ki ba layo jintep kat kong baje tu ki kelang bagi wan na po Sanamgan district jong ka Bangladesh te bagi wan rong tu po India ha ba ka jingwan ka jong ki ru long ka pau sai betik kumba ki mod banwan buhai snong ha e kan tam hapo ka tu ki thang hi brokoi namar nak tu ginong wan rong tu long ba amde tang ki sanrang ki bawan bagi don long kumi don kolong na ki tu arngot te menem step na kleng isu ki obat ban nak le obat mod ba ki IT bor an ba kin le badong kam te aden kata pat long ba aden katu ka jingja menem step bat ka jingja ka bana por jong ka jingwar rong tu jong ni khar Bangladesh lang ba ki than borda dong sawa selstrek kala penlong bang ni sen mentasi bangin wan ban kran ya Deputy Commissioner jong sawa selstrek ban perso biang habade bat kane ke isu kaban kong kolong bana kaleng jungi kabang lakran ni soban perem juri ki BSF ni soban perem juri ki BSF namar hajing syak mod ba ki BSF ki dai ba khmat ban pai ya uput usam ni ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udon gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat bagmenta terter hari ke basusi pat kalong ba nakapor sakpor kalong ba kini kibru menabar kilaj ban ropo po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kalong new BSF kalong ba hajaka bu pej perman ya kene ka thang bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khanglat ya khar Bangladesh kin rung ha India kumbang kummene hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki badai kisnong khasi pat panthut kala ya ki trasnong ti kane kalong kai ka ba nakaleng jungi kumasang kwa bu jingkali ba kita ki spy BSF kalong kai ka kamar ki hatu ka kamar ki kalong ban cek ban penuit ban haras ya kita senang ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jing khar Bangladesh hapo jong kari India lengba ki kaput jong Southwest Selstrek namar ngiyo jingtep ba hapo Southwest Selstrek kemot ba kidan kita ki dalal ki ba yale ban penrong tu ya kini ki khar Bangladeshi sapo India kata kade ke jing sisa ba ki bubun ki dalal ki ele on prontu ki kharbade desi sa India te nakale jungi basang ni lakan tu UDC ba la kuno kolong ba bat ke baude ban direct ya ka tra kulit ru jong ka district ba ki de ban pajnya bat omtei ba ban kem tu khar bangla rai ban kem ru ya kita ki bro ki balong ki dalal ki basim bisa na khar Bangladesh ban penrong dari India bat nakaleng jungi masang ru habede bakini kibro bisa ban mahanjur ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumba ong mene kumba sutu kai ke bajia mene hapo nonglam kalong ba kini dekhar na kilon rum hane ha ka jala ka ji sa katu kathan lada kali ong kil lada pha ong ba kile phano na kim tipchu takanti kani kapan i bakidon kenja dalal ki bon elam bat pan poi ki sedu itu ke caka ada snubok kolong ba habal abad bukan kasang kilap satang gini kabalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi kentu bor district bakin le barang kam bde gini dalal ba jumlin ban penrong tu ban simpsa na Bangladesh ban rong ha po jong kari India te ka bakhadu ka bana kaleng ni kran kolong ba bante la kam ha bide berkani ke jongorung kertlep jong kibru manabar nap kantam na po Bangladesh kolong ba kadon kam ya ka jing selok lang jadi selok lang kalong ba ngi kantu district ba kide ban khot ke join meeting ha ka ba ha ka join meeting kolong ba
ini deban khot lang BSF deban khot dia ki ne lam snong bot kun ta ter kenang bikin yok bane thir bane tai kenang bikin yok ban pau bane keren ke jinsya pelwan ra ta kalat kelanti babyang lani ki kan ban thau kelat kelanti babyang ban penting na ban ani smart kanum dan su ka jong tu jong ki khar Bangladesh ko jong ka ri ni lamba ka sarwas selesai mereka ini bang ile kalong pa nalor bangi kan snow hati bor kulit bor street ya kata ke isu kata kamat yang urung khar Bangladesh ni kenturu ni ju kenturu ni kinet skijungi circle jungi bedon thai kaput bakin le ela ka banta ban pej ban long ki ban pej ngor ban kem ban bat la radon kita khar Bangladesh ki ban kiu hopo jong kane ka caka ke jungi